Ki khubor ki babnya Myntri Rangbah du Jongkari Narendra Modi hakasni kha kabahnyop hosau jong menta kasni ula Pyllait Paidbah ya Skhim Kerpang na kabenta ki riu kanthai ka Skhim Subhadra Yojana na lor ki project bathamai jong katanat penyait rel bat jong ki surak ba National Highway ki project katanat penyait rel kidai ki ba Shongdor kumba 8,000 plus pa keluar tingka kat ba jong ka surak ba National Highway kila palat ya ka 6,000 keluar tingka syu ru Myntri Rangbah du ula Pyllait ru ika jingsil ka beningkong ka balai hajar shispa prapo keluar tingka hapo ka Skhim Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin ka ba ai jingmentoi ya palat chipho lak ngut ki brio ha ki khatsau tali ki Jylla ya ka sngi kha jong Myntri Rangbah du labu sakan mau da ka jing pedang buram ha ki kom tenrai hakat ling sun biju patnaik international airport ha kapala don kijing shat tenrai bat kijing tiet yaki sing kidha kaseng am admi party